Kajinya ye jong utra jong yu Jesu Christ, bat kajinya ye jong ublay, lem kajinya slog jong umen simba kuy, kindon boro borengkat bat pi baro. Rengkat bat biru. Ngi duai na kabenta i ri kadailang lamare. Ibarat ke ngi khajung i menta kasngi. Bawa blade rekendrat kurku kurdo i unai i kajing koi kajing kia unai i kajing nang kajing start. Kam tam e ba in he in san ha kajing i yo blade kajing i ela kibahing hasem in im tibriu to blade. Ngi duai ru na kabenta i Andreas Kendia ibadan hapo ICU iba sistem jur malam kajing dua jonga bat jong pi kajing sat jonga bat jong pi in yo e kajing koi kajing klan kam tam e ha kanega por kaba i sistem komen ko para tungin yo kubur bangilong kinong pop kenang bangilong ki balak kre ban le niam ye kijing maya bakoi ngapla hau blay bedon bor baro baria pi ko men ko para balale pop shibun e da kajing berkat da ki tin da ki kam da kajing le klet da kajing le palat jonga da kajing le palat jonga da kajing le palat bakrau e jonga namar kata ngakerpat ya kemaria bukuj kebayai sa kathai suti yaki angel bad yaki rukuj Baria pi komen ko para banduay na kabenta junga how drive blay jungi ublay badon bor baronis neingi badan dalam map ikipop jungi unyalam jungi sya ka jungi embam jukut amen Trai kenrat ko blay isneyangi Trai kenrat ko bleis neyangi Kristo mako Kristo rako nong penim jongi penim yangi Trai kenrat ko bleis neyangi Trai kenrat ko bleis neyangi Kristo mako Kristo rako no penim jongi penim yangi Burom hu blei sha drong Badha kendo jingsu Agi ben riu baro Badon kamon baba Ngiyaya roya me Nginamban ngimane Ngiyay pendon buro Banyis ngonguyame Banyis ngonguyame Kutrai ku blay simnen Ku padon borbaro Ku kun marwe upa Kutrai u Jesu Christ Ku kun lamro blay Bakit ki popertay Tu priang ka jingkerpan Tus ngau seneyangi Tus ngau seneyangi Datang mami bakuy Datang mami utray Uwe bahaklita Mami ko Jesu Christ Mami bayay long play Hajing ya long kaway Baru mesim bakuy Akaburong upa Akaburong upa Amen Tungin ya duai Sa yisin ngidwai na kabenta ira kadailang lamare Adik sni khajungi Badrung ngidwai na kabenta ho Andreas Kendia bunyo ya kajingkoy
Kok pau bahabnen, kajunye jong me kapalat iki baro. Ki bangila banang not bat kermen, to mabi ki pop jongi, to sumaringi haga jing suk jong me, batoya lamingi haga lenti shaga jing peniem. Ngi pania kene do Jesu Kristus kun jong me utrai jongi, ubay marubas ni syar ban me lembalu men sim bakut, ublay junom la junom. Amen. Kajing pulih banikang hakata kuat ladan uwe brio lah kempang u Lazarus na Bethania kesnong jangka Maria bat kahanman jangka ka Martha. Kajing pulih banikang, kajing pulih nak kitab u Habakuk nang itu lupa. Sa katno ku kenrat ngadai banikang bat yo jing Arab. Kat ba mepat men panya mai ai. Ngakang syami badon kajing banbang hendrai menwan pelat setia. Balai mi pen I hanga yaki jing bamhak bat misukmi ya kajing kordit. Hakmat janga kajing jot bat kajing le jubol sudah. Tang kajing le bat kajing ya kenroy. Te utrai ula jubab yanga. Tu tho ya kajing yo I pau tho ya aka ha ki slek. Kenang ba undup la ban pule da kabasuk. Naba kani kajing yo I pau kadang ap yala kapor. Kerkiu bat yo pendap kan syukor lada I kumba kasuki yai ap yaka kan wan klempap kan tun hakmit uta uba kindriau kamensiem unsa kelon hendrai ubahap unsa daga jingai jong ketien jong utra Yesu ya lei. Tuan mani utra unong tau sim jongi donut wat penesu kung hendai hadisya alida surjingmen tu ya roya utrai umau siang nong penem uken rat baru trai tuan hakmat jongu jing sungu tu pen pau daken usur batyang ya utrai nong bu nong tau tuan mani utrai unong tau sim jongi donut wat penesu kum hendai harisya ublei bahak kita yaki plei ka pertei udei ma umarwei ka ten rai bat ka themei nyam rabat ki lumba
Kadu riau ban mei ram eo Barona dong Sha mati jong u ki theo Tuan mani yu trai U nong thau sim jong i Donut wat peneshu Kum hendai harisya Tuan da jing ngore Tu ngin dem ngon Halon laki khosil Tu ai ti no la kamon Na ba u dei u blei Nong sharai u baba Shaleng ka plang jerngam U ya lam da shisha Tuan mani utrai Unong thau sim jong i Donut wat peneshu Kum hendai harisya Burom hu play upa Unong seheng nong pen long Burom kan long hu kun Long siu spa na men neng ko Ha u men sim ba kui Nong pen shai nong pen janai Hu play ba long ka wei Jing ya ro kum chung in ai Tuan mani utrai Unong thau sim jong i Donut wat peneshu Kum hendai harisya Kajing play ka baar. Kajing play na kashiti baar upalos bakot siya u Timotheus. Na kani kadaw nga kintu ya pi. Ban penrehem ya kajing ai e ka ba ublay ula ai da kajing bu ukti jong nga halor jong pi. Ublay ula ai hangi umde da kamensim tingput Henry umensim ubapen klan pin e bat pin start yangi namar kata wat jule aran haba pisaki ya utrai jongi lemne yanga ukoidi nakabenta jong u Henry da ka jing klan kaba wan na ublay tukit lem yaki jing shitom kaba ka gospel kate ublay ula pelat yangi bat ula khot yangi shaka jing im bakoy namar ba ngilale bandawa Henry kat kum ka jing tmu jong uhi ka jing bala ai hangi ha u Chris Jisu shwa ba unsdang ka perthei tebut ya ka nuksa jong ka jing hikai basyong nya ka ba phila yo sngo nanga ha ka jinget bat ha ka jing ha Chris Jisu turi ya ka spa ba jong ka jinget da ka bor jong mensim bakot u basyong hapo jongi ka ktin jong ublay Yesu ya ublay Ruai haleluya ya utrai Ruai haleluya ya utrai Ruai haleluya Ruai haleluya Ruai haleluya ya utrai Tupli ya ki donut jongi atrai knang ban diang ya ka ktin ukun jong me
Ruai Alleluia ya utrai. Ruai Alleluia ya utrai. Ruai Alleluia, Ruai Alleluia, Ruai Alleluia ya utrai. Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat berhiru, Kajing pule nak gospel bakuit kat kum ulukas. kaburom Kami utrai. Ki apostol kila ong hau trai. To penroy ya kajingai jungi. Teu trai ula jubab. Baphin da don kajingai kabahe kat usembai terso. Pila ban ong hau ne uding so lang dekur. To jenrat ilade na du dengkong. Bat to tung ilade hakaduriau un ko ngu yapi. Tarai uwe na pi udon usyakri. Ubalur ne uba ap lang brod. Haba urung enda wan na lengka. Hato pi ong hau ale bamno. Penban pin ong hau. Ki pen kre ya ka jamit. Da ka champion yalade. Batuan ra bangan bam ngandi. Anda ngadep tobam to di samapi. Hato ukendrat unsungu yalau syakri baula pendep ya ka baula hukum. Ya pi kalong kumju. Haba pila le ya kata baro ka bala pha ya pi ban le toong. Ngilong ki syakri ngim dawa ngila syu pendep yala ka kamram. Ka gospel jong utrai. kajingiro yami ko Chris. Christ. Ka liturgi kebangi dang yosngo mendakas ngi kidon arlai teli ki pang ki bangi dei ban puson. Henry kumbangi tip ha ka pormas kumne kalong ka ke ba ban penlengkot ne ban ya tainia ne ban ya puson halor kini ki mat baro te ngatarai ngan shim tang kawe ka mat ka ba kongsan ka ba kren spang ga jingej bat ka jing kordor jong ka jingej bat balei ni hab bandon ka jingej kamut ayu ka jingej ha ka jing im jungi namar ka shti baar jong Paulus apostol shau Timotheus ru ukren halor kata ka jing kordor jong ka jingej ngi kum ki kristan ngi im da ka jingej pitim nem haus nem arhajar khat Ndrio katsan bangawan pai na bari na po Philippines kipa yang hakawe ka ying jungi po sabyo generate banlong kum u counselor ne banlong kum u dean of studies ne banlong kum u nong pej ya ka pule puti jong ki kena aspiran jungi hapo juniorate baru ban pej ya ka discipline jong ki kena hapo juniorate hawat ngila ya tresh tom shisha kalau kiu kendet konsoi haga liang ke pule ke puti haga disiplin ke jing kuit ke jing suba jong ka yeng batalor kata ka jing trang jong aga long ban pen bha shushu kamtam ya ki jaka le kai ki jaka ka ba ki khna ki de bandon khnang ba kin like na ka jing perkhat ke basniu ne ki kam ki basniu tengis dang ban repair ye ki basketball ya ki volleyball ngakan mau hapo generate lembaga jinra pisa jong ki perlok jong na po Philippines ngila benle ya ki keto ne ki kam ngakan mau ngisnaru iko we basketball ke batmai ke ba hoit ke bala depti ke bam siang simen te larangi pha ki kena benle kai sak tu jaka ki por menchua por bangi dak don po generate kalong ku mangeli sum kti ndang le dep la kai tu jaka kam tam mentak poslap nang wan pai ki to sop tim long shu bon phong biang namar kalau andap dah kendo sau, bar kendo bom kok la dasaj ru, ka rong jung ka kendo kam kok la dasaj makanaru. Di nak kata kadau ni persang ban penbahai tak kacaka, ni persang ban siang simen, persang ban yo ki mau nang nang tai na pelau jung ka ying hi, bat ban le ya kata ni klem ai ya ki kontraktor ne ya ki we ki beriu ban nabar ban le ya tak kam. Ngapa e gini ki kena aspiran jung hi ban le. Makiru ki sngop kamen ni ha jo kapor ki don hi ki batnum ro mo namar hap tre kam tam ha kapor shuti bun sin ki shu shong ki shu krekot ki shu airway ki shu siao andre ki tu ki por ban ngapat por shuti ke kapor bangi hap nya tre
nak iga dau pitip namar banga de undong trei ngawan na nong kendong naka yeng ka sem barep bariang de ka porsuti de ka porrep ta ka dau ki khna hapo aspirant ru nga penle ki kemtang oi ki ngide ban trei tangba sisia sngi trei ka biang naman nak por ngayu iba ki sedang ban caitu tengi ha penuat kilat ki kabu kumnon pen smart iki ni khna ban trei tenga sat promise iki yang sat kular iki ngong ladang trei pendep ya kena kaman dak sngi shibit ngan peni ka film ka batmai lani shibit dengan ai dak dok sniang dak kular iki kemta kim juthai ki trei wurwut ki pendep ya kata jaka kenang banyo ya kata dok sniang ne banyo ya kata ka film batmai ngakan mau ru sin badai ka badai jong gawe nang perlok jong apa Philippines mo hap ai bat ice cream ngong ngan sayok ice cream ru shibit pen sayok ice cream ru penyo bat dok sniang penyo bat kene katai hak ta sngi le extra mo kata kedai ke jinglong jong ki kena aspiran ke jinglong jungi beri barok hi ngi trei banyo ke bainong ngi trei banyo kanam ke burom ngi trei banyo jing bentoi ladang ong don dok sniang ki kena hostel ki kena aspiran kim trei ladang ong don ice cream ki kena kenem trei ba hende ladang don ice cream don bainong pi ki trei shitom kata kadai keba ngi ki briu ngilong bor dai dang kata habangi duai ru berkata kata kebangi sona gospel ba mene utu syakri wong ma kebu jisu wong ya pi haba pi lele kata baro kebala pha pi banle to ong ngilong ki syakri ngim dawai ngila syu pendep ialah ka kamram ngi pendep ya ka kamram om bangin yo bainong om mengin yo extra by siu jing siu om mengin yo dok senang hendai ngi pendep ya ka kamram kata kin keba kongsan ka jing im jengi ngi trei ngi kita om nama bangin yo ka bainong hendai ngi trei kita nama bagdai ka kamram jengi haka jur ka rukom ngi di pun dur haka duai ka pirat jengi bunsin ngabat pi ngi duai namar ngi kwa ban yo tak tahu kaying meni bunsin kadap temang ladak kadai ke por exam ndala di ke por exam ki kena ki bon termal tungon terwamas dang bon do line Henry ha ka por bamdon exam ha ka por bamdon kam jingkerku kaying meni ka teli meni tang hayut sentar jungi hapun ki jaka ka longkom ta takamut ngaduai ban yo bainong ngalik mas ban yo nong ngalik galek kane ketai ban yo nong kani kin gede ki ik babakala tak tahu jisu ha gospel mentak sengi open shai wong ngile kini om ban yo nong hendai namar pakari ka kamram jungi kadi ka kamram jungi ban tre ban kata kadi ka kamram jungi ban duai namar bangi de ki kristan nak tak tahu ka parsi ka ban kong ka ken shai halor kata u jisu ukren syapang ka jingai habangi trengi kita ngitre kita om namar bangi don kam banyo ka bainong hendre ngitre kita namar bangi don ka jinget ngiduai om banyo kam pela hendre ngiduai namar ba kata ka jinget jungi kata ka jing im jungi ngatrayum de tang manga mapi wat ki apostol ha ka poru ki longkum ta na kata tahu jisu wong yaki tapi don ka jinget wat ibahe kat usempai tersoru ngila benlek kampela pila benlek ki kampela pim don kamsyu ban duai jemut don kamsyu ban wandem kot siu ban wanter wamas la ka jingit jumpi ka he kat ka jing he jong sumbai terso te balai ni duai balai ni don jingit om mangin la ban yo de kampela Henry namara kata kadai kata karukom im karukom man kadai benlong karukom im karukom man jonga panjompi te wat duai ba pinyo kampela wat ngej ba pinyo kampela Henry to ngej Henry to duai Henry to trei to kata namar kata kadai karukom im jongi kata kadai karukom im jongki Kristen kata kadai karukom im jong ukres ujisu syayap alor gading tna om baki beriu kin tapkti om baki beriu kin ai jinyero ayu Henry kata kata ka sandur ke pamayan ke bau blei ula ai halau kun pan pen im yangi
Om menyok kanam ke borom. Henry ke saindor karukom im ke bau Jisu. La saindor yu ban im hak karukom. Bangin ban perlaj im yangi. Nak kata tahu kali terji ke kot ke weri ngabat de pikin benta kesni. Hato ngitringi kita nak ke benta menyok bainong. Ni ngitringi kita namar bagde kamram jungi. Nyok kampla atau ngingit begini nyok kampla ning ngingit namar bakta kari karukom im jonga bat jompi kajingit kadairu kajin syania pat kata ka bang yok so kajing pule ka banangkong na ka kitab jong uha bekuk kanong syania ya blay kata ka peni ya kajing krau jong kajing ngit jungi ngakwa berkut ya kene kejingnya kejing ya kan ia ini mat busun berit lembai ne jinya tu khana kabapi bunsin pila yos ngos pang utu wei brio u bahap hariat bar umlan lapoi hasit yang riat yo bat ya wei tanat ding bar kabau dong yo bat itu tanat ding wong koble ngasyanya ya me pelaim ya nga ublei nah kalau Ukraine wong Oit yang sa pelat im ya me tu laman dalam mesyanya sisaya nga pelat ya ketijung me na tu tenat ding matau ba wang don mano siapa keli tangmut syania ya kasur jong ublay yo le senga bat pido ka jinget jungi kalong kamta ka jinget ka pamdon jing syania na kata ka daw ni kimi lenti kenya ka bainong ni kimi lenti ka bainong maling kimi lenti ka bainong namar ngim don kajin syania kajin duai do kalong keju kajin duai ong ngapin iya la kajin ngejungi ladang ngiduai ngipan ya kampala takamut ngim syania ya ublay tang wada mele kata tangan sa syania emengan sa ngej eme kamdai kamta ladang kampala kajian la kajin duai jungi bangipan yon lele tang bangingej ni syania bau bleu don katakin ke jinduai katakin ke trega kata jungi katakin ke kam jungi katakin ke rukom im jungi lang ile ya kata klempep ngilong sisa kita ki Kristen ki bacanai eniro yu Yesus Kristus amen tongin ye yang ban ini pelai la ka jingai Nangit huwe ublay upa Nong tau kap neng bat ka kendam Huwe utrai u Jesu Christ Kun may makamar we upa Jing shine aka jing shine Ublay shisha Yubalaka shem lata Jing long ten rai reka yupa Bandu penim yang ibril Nong tau nong buwan yang napnen Dumen simba kudulong do Na Maria te soti Sanar na po Pilatus Lale belatep Ulami panakibaya Hasni balaikat kumjing tong Badu lakiu hadin syabne Usyong hati kamu lupa
banyak kahit macam bukan kucu bahkan sajunom ngangit hau mensimbaku Bami lupa bana ukur Utrayu play ba jinge Bat genda nong ya tu lupa Bat habalang kawe baku Bat Katolik Apostolik Ngapla kawe baptisma Nakabenta jing makipo Ngakbilenti kajing mipa Bat kajing imbandon lawe Amen To ngin ya kerpa liau blei ukpa jungi ubas ngau kemen ya ka jinge ki kun jongu. Kajupa up jupi kalong. Atrai tu syashkor ke jingkerpat jungi. Atrai tu syashkor ka jing kerpa jungi. Na kebentau kepa bakhut. Jungi u bishop jungi kiling do apat ki cateches. Bakin dup shania teli ha ublay. But omday hala ka jong ka jingklan. Jungi ya kerpat utrai. Atrai tu syashkor ka jing kerpa jungi. Na kebenta kini karempe kristan jungi. Bangin dup ai lut haki khun ki kiti jungi ya ka jinget bangin layo priang jungi ya kerpat utrai. Atrai tu syashkor ka jing kerpa jungi. Na kebenta iwe pa iwe nangi bangin dup ngokmen banyo syakri ya ukres. Da kejing sngongo ya u ba ula penlong yang ki syakri jong u wat langi long ki bam lar kam ai jungi ya kerpat utrai. Atrai tu syashkor ka jing kerpa jungi. Na kebenta kitu ki kristan ki balado ya ka jinget bakin dup kala ka bamut na ki pop jengki bat kin dup kerpat da ka jing sngoret ya ukres ban ai biang haki ya ka jing ai jong u jungi ya kerpat ya utrai. Atrai tu syashkor ka jing kerpa jungi. Na kebenta ki brio barwa bada ka babret ya la ka jing sarong kin dup sngotu ya ka jing krau ka badan habalong ki syakri jong ublay jungi ya kerpat ya utrai. Atrai tu syashkor ka jing kerpa jungi. Ngiduai na kebentawan dias kendia bunyo ya kejing kuat kejing klain. Ngiduai na kebentai ri kadai lang lamare berkes ni kajungi o try an kurkui. Tongin kerpat ya try a try skor kejing kerpat ni. Kokpangi ai ngu eme na kebenta kejing ai jong kejing ai ba kejing perkat ya kejing ne scam jong me kan ya rap yang iman kasngi ban penderhem ya kading jong ka jinge ame ngi pan ya kaneda ukres utrai jongi amen. Naling kasemu soba dabdo dak chong ka jingi jongi Naling kasemu soba dabdo dak chong ka jingi jongi Shim kutrai shim yaki ni ati lut yaladi Shim kutrai shim yaki hakti jong mingi ati Terjuhwan na uding iken dak jong ka jing i jong ni
tercuan na uding iken dang jong ka jing e jong ni shim ko trai shim yaki ni ai ti lut ya la de shim ko trai shim yaki hati jong mingi ai ti To ya duai komen ko para baka jing knya jong abad jong pi kan long bab yang hun hakmat ublei ukpa badun bor baro. to try try pedang pedang jingkian jingkian ti ti jong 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 pi nam ta jing ro burom teng jong Ka ka jing jing choi choi balang ko ko jing jing ba ko koi Kokpa to pediang ye gejin trua jong ka yeng ka sem jong me da ka basungong u me la khot yang i ban shakri ye me ngi kerpat ye ke neleng bau kre sutrai jong i Amen utrai undon rengkat bat pi to kentiu ya laki donut ni kentiu ya kisha utrai dongin ya ngu yo try ken rat ublei jongi ka shong hok bat ka de kok pa ko blei badon bor bat bam jukun ngile bahabat ai ngu ye me bor bat haki jaka baro ngi shem ya ka bor bat ka jing ye jong me haki sain dor jong me ban pen iem yangi melawan men pelaj yangi da ka pa ye lau kun ban wan long briu ku mangi u briu la kan taj ban ye long lok bat me hen reu kun jong me da ka ba wan long briu ula pen yo biang ya ka tina mahar kata ngia so lang bat ki angel lem bat ki riu kuy aga jing ruaya roho jongki Bakut utrai bakut uplei iban neng bat pertai gida da kaburon jonge Wai hosana shadro Wai hosana klemkur Wai hosana uplei juno Yaro yuta bawan haka kerteng utrai neng bat pertai kita da kaburong jongbe Wai usana shadro Wai usana temkur Wai usana yublei juno Da shisha melong obo kuit ko try ka tmei jong ga jing kuit baro namar katangi kerpad yame to pen kuit pen kentang e kini ke jing terwa jongi da ka papayo men sim jong me kum ka jer halor jongki bakin dup kalalong yengi ka med bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ ha kapor baladino ye u badala kamon sngau bha ula pdiang ye kajinsha shitom ula shim ya ukpu bada ka bai ngu ya me ula kdia ya u badula ai u halaki sundran u ong to shim bato bam na kane pi baro namar kane kalong ka met jonga ya ka ben IT na ka ben ta jong pi ha kaju karu komen dalalaya bam ula shimi ka kuri bada ka bai ngu biang yeme ula aya ka halaki sindran uong to shim bato di nagane pi baro namar kane kalong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bam jukut ya ka ban pen mi na ka ban tai jong pi bat jong ki babun ya ka ban map ye ki pop to le ya kane ban ken mau yanga
kajin maya jong kajin ngej kata sin bangi bam yuneuku bagi di nakani kakuri ngipena kajin yam jong mikotrai taradu menwan taradu menwan namar katangi kiba pen mentai kajinya kajin mi pat jong u ngi terwa hame ko try au pu jong kajin em dia ka kuri jong kajin pen em ngi dai ngo ai dem namar mela nyo yangi kiba bit baniang hakmat jong me bad ban shakri yeme dak ba sungaurin ngi kerpat yeme bangi kiba yo benta hakamet bat kasnam u kris ngin long ba pen yatli ka way daw men siem ba khoi to kan mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasat lak ka perthei but to pen janai ka ha ka jing Ringkat baru Francis ukpa bakhoi jungi u Victor u Bishop jungi bat baro ke lingda. Dokan mau lemru ya ki men ki para chindrang bat kanthei ki balayo thia da ka ba kermen ya ke jing mi pat. Badia baro ki bala khlat no ha ka jing isen e jong me. To pdiang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me. To isen e yangi baro ngi kerpat ya me. Kenang bareng karbat kamaria the suti bakhoi ki mi jong u blai u Joseph bakhoi u kurim jong ka ki apostol bakhoi bat baro kiru khoi ki bla pen so bahaya me pateng la pateng ngin dub long ki babit ban yo ban talem hakajin im bam jukot ban ngin ya ro bat pendon burom ye me da u khun jong me u Jesus Christ da u lem bat u bat ha u kan long ha me u ble u pa badon bor hakajin long ka we jong u men sim ba khoi baro ka burom bat kajin ya ro ju nom la ju nom Amen. Kumbala hukum yang ngi nong pen im, bat kumbala hikai ngi dekak tin blay, ngi nut ban om. Kuk pa jong ngi ubahap nen, kan long ka bakui ka kerteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me. Akai kendo kumbahap nen To ai hangi menta gajin bam jongi Kapahala kasih Bato mabiangi yaki rengkang jongi Humbayi rungi mam Yaki bales siuyangi Arwad yalam yangi Shaka jing penshoy Henry tu pelayangi Nakabasniu To pelayangi kerpat ko try na gijing sniu baro Haga jing spun jong me to ai jing suk jing san hakis ngi jongi Kenang pada kajinya rapa jinya sene jong me ngin like borobor na kapop. Ban ngin yo jinya dana kajin jenjar baro. Kat bang edang ap kami lenti ya kajin kermen bakui. Bat kajing wan pat jong nong peniem jong i u Jesus Christ. Namar ka jong me long kahima. Ka jong me ka borbat ka burom. Junom la junom Kotra Jesus Christ me bol ong ki apostol jong me Kajing suk ngai happy kajing suk jong nga ai happy Wat peje ki pop jongi Henry ya kajing ai jong kabalang jong me Padha kajing spun jong me to ai hakaya kajing suk bat kajing ya teli ka way Katkum ka mon jong me Mame ubay imod basun syar junom la junom Amen. Kajing sukutrai kendon borobor rengkat batpi. Rengkat batpi. To ngini truai kata kajing suk iwe pat. Kajing suk batpi. Kukun lang bron jong ublay Mi bakin no kipo kapetay Tus ngau sen e yangi
bakin no kipop kapertay tus ngau seyangi kulang rojong ublay mi bakin no kipop kapertay tuai jing suk yangi Hak mi ukun lang rod jong ublay. Hak mi ubakit no ikipop jong kapertay. So kito gibala khod siya jing kawai jong ukun lang rod. Ko kan ng long basyong men rung po kayeng jonga. Henry shuang tang kakatien kamen sim jonga kan sakyai. Kamet bat kasnam Chris kan ring siya jing yembang chukul. Yunong sius pa halo dua ken hunagel kidem kerpu dajing ngaurin nabneng uang kongu kakti leng do chongu alimani Yutrai Jisu hasakrame Tuhan yin ai jikmen Jisu bai ngam long babi kamet ban bam kasnam bandi Shuong kaktin ban ngan sakon men sim kan shlur yami ban kmi yupu angel niwan ban bam nami yutrai bakre asni kawai Mi pendapen yang atrai Daka jing i jing spun ba jing is lay Ngam ngan chu Nek wa jen
เป็นดาบชนยากาจุริจงงามมีเป็นดาบชนยากาคุริจงงามยาอุงันบุยาอุงันสโนยาอุนลามุรมเป็นบุคบารอชิเลนเตจิงอิมจงงางันสาอิมลาดางาเลกุมตามีเป็นดาเป็นเบียงยางาตรายดากาจิงอีจิงสปุนบาจิงอิสเนงามงานชูนี่กว่าจิงดียาจิงอียางามิลาเทเซดาอุมงามนาปอมาเสียมีเป็นดาบชนยากาคุริจงงามมีเป็นดาบชนยากาคุริจงงามอาตรา ya mingan shen haki para ying hasen haki jing tre hajing snowpan hajing jajane jing yatukana mi penda pen biang yang atrai daka jing jing spun ba jing is name ngam tkan shu ni kwa jindi ya jing yang ngamila tese da na po mausya mi penda shonya kakuri jonga mi penda shonya kakuri jonga Tungin ya duwai. Kokpa melapan klain ya kejingai jungi da ka Eucharis ka bangila yopdian. Do yarap mengindubri kop da ka jinyai ne ya ka spa ba ka melapan kamti hangi. Do kerku shushu ya irika deilang lamare ha kane ka sngi kha jungi batupan koit ya wan dia skendia. Ngikat pat ya kane lang bau Chris utrai jungi. Ka sintuding benengkong jong upenai kamas kenlong porsan sidang hak tin pareng. Utrai undon ringkat bat pi. Ublei bedon bor baro un kerku ya pi. Ya ka jintumu babaha jong pi bad ya ka yin ka sem jong pi. Ukpa badu kun badu mensim bakoi. amen To ya leitsuk kamas kalawai. Ngismo ya ublei. Kam jong mi ki bakra putrai ban menta baju no Kam jong mi ki bakra putrai ban menta baju no Kamariang ka penna ki kam ba jong mi Benai bat klur bat kasni kam pela jong mi Kam jong mi ki bakra kutrai ban menta baju non Kam jong mi ki bakra kutrai ban menta baju non Mi de u non thao badu play jongi Mi kabor ba jing shai ba jing in jongi Kam jong
jong mi ki bakha kutrai ban menta baju nom kam jong mi ki bakha kutrai ban menta baju nom kau berom ke long pa berkhun sim khoi Kumbag na long hakabamening kong gumjuman tawad barabor junam la junam amen. Kurunod bakoy tamo Jesu Dois na yengi. Kumaria kunong irap ke Kristan Tudoy na kabanta jungi.